yalam ka seng henyo tribute council right nong tung hapo ka jing yalam uba Hercules shooting u president ka HYC right nong tung circle uba deru u president ka HYC Ribhoy district ha ka jing yasanran usamla S Masharing u general secretary ka HYC right nong tung lembat ki dukot jong ka circle menta ka sngi kalai tri global kalej ban ujor ha u border magistrate ka Ribhoy district u Raja Brahma halor ki jing e ba ki nograp ki sha ban ben ha ki jaka khaput ki ba ha papo ka right nong tung halor ka jing sha lum khajana ha ka wei ka khardop ka badon ha lum so pho ki bala ap da ki bri jong ka Assam West Karbi Anglong usamla Hercules shooting u president habakren saki lat patai khubor lapan paw ba ka seng da ka jing so khia hadin ka jing yo jing tip halor ka jing e ki pajba ki ba sa ki jaka khaput ki ba hap hapo ka right nong tung ki hap ban siu ya ka khajana ha ka wei ka khardop ka badon ha so pho ka bala ap da ki bri jong ka Karbi Anglong jong ka Assam ka new trip you council mantha ka singi lawan ban kendu ya i border state jong ka Ribhoy district i bade Sar Brahma ka jing kitu jungi ya border state halor ka hang kamat ka ba ka jing yo jungi ka complain na ki bai ba ki pasa ante hapo kaput ka bangitip ka radang tung pai sekopsen ka dega block 2 tega jing e ka ba ki bai ba ki mat kamdai shu ka dega sin ka ba na kong hendre ka dega ka jing e ki ba ki bai ba ki mat ka dega ba por kapor ki ba kitip ki jaka ki ba kaput tega dega mat ka bangi akan proksi ba di border district kalong ka ba iyo yang komplain na ki bai ba kalong ba ka jing sak khnyot jo ki nong rap ka tega jaka kalong ba lang ba ka jing sak khnyot ki ka jing bu jong ki giet ka ba labu napo ka Karbi Anglong ka bala ap daki khan pali ka bala ta jur sibun ya ki bai ba nong rap jong ka tega jong ki bai ba kamtam ki kasi pasa ketika than namar ka jing sim ya ka do kamur ya ka jing saot jong norap kalong ba ka si pick up la penkit ka pick up kala penkit penta arton sikang na laiton ka jing saot ka wei kali ka jing sakrong kalong ta khajana ka de khan ru hajare e ti kane kale ka si penta ka bala penta jur bahaya i bai ba nong rap ketika than te nakalyang jingi kum kaseng menta ka si la bu ka jing karpat ya i border mistit ba in sinthia lang ya kane ka benta ka ba kum ki ba ki mat ka ting e ngimla aru ban ai play hakini ki sinam ki baladap ngimla ban klet ya ka e ga ba Sar Brahma la sim ya ka action kata ba bai penduk pendam ya ka te ka get enre so phla biang ba menta te ka get kala mi biang te kum tangi wan ban budin biang ya isar ba nakalyang jing iro i ila ong hi ila pau sini ba isa sim kya bat isale ya ka iga ba badon kam nakalyang kata district betul te kumta kum kaseng na menta ka bit ka biang jong ki ba ngim chong ti hndai ngin yai budin rekat bat ka jing tre lang bat ki bo district ham tam ba ki ba ki nomba mat jing e po ka te ka khan